Kesngi ke bakrau, kesngi ke bakentang, ke bau trai ulatau, ya ke bau lebu na ke bentad jongi. Ong unang rai sam ngan syat kemen bat ngin lek kemen. Haka ken. Kinong syarai ki beit jang ke presbiteri baro. Nado ki pastor hooj i pastor konvil i badan ringkat bat ngi. Ki wei pat ki pastor ki balong ki kpa ki jonga. Ki hinmen ki jonga. Ki para ke jonga haka kam ke jong ukenrat kumju na kebentan jong pi kita memesan ki bait lembat baro ki dekat jong ke komite balang ki bala banyedon ringkat lembat ngi haka ne gapor bat kumju na kebentan jong pi ki long pa bat ki long kmi ki hinmen bat ki para ki jonga ki parlok samla ke thai bat shinrang ki hep ki baret bat baro ki bala banyos ngau na ke tendong jing pen sawa Ngai ku Blei yapi baro haga kerteng gabat yang tam ke jenggut rai bat unong penim unong sius pa jongi u Jesu Kris kanung adap daga jing sngongu ka bakrau yo Blei bau Blei open yang pat yalau jong u syakri u beret u jong u banakan ega jaka ka bakentang ya ka banyo ban yalam ban pen sngo ya ka ktin ka jong u Blei kat bau Blei udang ailat ya nga bat yapi ya ka bangin yos ngau ya ka ktin ka jong u da bangitip aga jing im kadan ka por ya ki ai baro bagadan ka por ban kha bagadan ka poru ya ka bangin leit no na gane ka berthai baka donru ka por ka bau Blei uterwa ban ai hangi ya ka ktin bat ya ka jing im baka gospel ka bahadu kene ka min baka donru ka por ka bau Blei uhaban khang lani ban pensange no ya kata ke jing terwa bat ya ke jing khot ke jong u banga ai ngo yo Blei ha ke ne ke mit baling ba ke lat kra presbytery but ho ling ba ke Billigram Evangelistic Association ngiyo ha ke ne ke mit ru ya ke bangin yalam ya ke gospel ke jibne mai ke jong utrai ke ban ye thu ken she ke berthai ke bau Jesu ong ke le ban yalam ya ke gospel ye thu ye ki syapang ke jing map ai ya thu yaki bakin kela ke bamud badai kan ni ken ke bangi persyang lembat ke jing telot ke bangi don nama ke jing long briu baro ngilong ke batlon ngibun shibun ke jing duna hendrai hagata ken ke bangiru ngin yalam ya ke gospel ke jeng utrai haga bakita ke bayos ngau ublei ukloi ya ke ban penim yaki ke blei shibun i pastor ibala pedang ngau ba yanga lemagi parlong ki bengyawan lang hagan ega janmin bangangit scam bat ngam artetien kombau Blei uladon ringkat bat ngi henen gamin on don ringkat ru lembaga ktien ka jong Blei hagan ni ka janmin jong gane gesngi nadu bangatip bangadeban keren bangan yang hagan ega mit ki para bat ki henmen ngala pandem yala dia ke jing duai ban ongko trai kai ke kubor ya ka bamimik wa na ka bantan jonga da bago try ngangit la da me don ye kaban kren ye ki kun ge jong me kren ning kong ye nga ko try ba in da banga ngau thu ablei la da me pen pra me pen pat ye ge do nu jongan ning kong banga nget kin ko try ba ge kubor kan deiru aki kun ge jong me da bangi im hagis ngi ki ba ngi im magis ngi ko try ke bangi nut ye ke ban ong lani habangi pen ye lagi kmat habangi perkat ke jabing ke jongi bar habangi ngi yo i ye ki ai ki balaja try ngi yo i ken bag ni tip ban ngela ban ong baga jingwan ke jong mi kala hajan hoj baga bible kong bagi nam snau to bakala ye kani ba am don uweiru ubatib ye ke sngi bat ye ke por ba wat sha ki para bat ki hinmen ban don ban yalam bakla yengi halor gane ga benta henrei ngila ye ga ban snau tu ban yo i ne ki dak bagishen ga jingwan ga jongut rai ken kala hajan na ga benta jongi padu Blei ulapan kre ye ga donun padu Blei ulapan luet ban ngapat ga donut ngayam ha ban ngapurkan ye ga kubor ga bau Blei udon na ga benta jongi ha gane ga miet jong gane ga sngi tungini duai Blei baduk pa jongi ubah neng. Utrai jongi met badu trai jongi mensim ke jongi. Utrai jongi kam badu kli jongi balang.
ngi aingu ye me ko kenrat namar bangila banyedon ringkat kat ni hagani ka lempung pada om tang hagani ka jaka henry haki yeng ki sem ki jongi ka bangi ngi pet ling ba kani ka live streaming ru hagani ka mit jong kani ka sngi kenrat ngai scam ablei medon ye ka kubor ye ka ba mi medon ban kren ling ba ushakri ubaret ujong mi kotrai ablei ngadwai ken ko pa nabaklam mami ko kenrat ngamla ban lei ai ngalong kumne kang bangalong dei tang namar ka jing iet ka ba memela iet yanga ka ba mela pen em ko kenrat ban ngamlong shu ujo ubarim henrei ngalalong ujing tau ubatamai badaya kata kin ablei ka bangayeng ban yalap ru hagani ka mit jong kani ka sngi ko kenrat ngadwai ken namar kata kin ablei kershan yalo jong shakri ubarit ujong me ko kenrat kabahot kan long hoot kabalong em kan long em tanggata kabame me iben yo shakri jong me ko try un kren na gani gamit jong gani gasngi kan long ka bor ko try ye ke bala do bor ka jingkermen ye ke tu ki bala do jingkermen ki basa tang ka jingyap ka balong ka jubab ye ke jingim jong ki ko try henry gani gamit ablay kin mat ye ke jing shammen swim ka batamai ka badai tang hami unong penim bakin yengkin mare ken ren swit shek jat jong ka ding pna ka jong me bahado kani gamit ablay kadang don kalan kadang lon ablay hado kani ka kaliman ka jing khod ka ba me yeng de ki ke ba me piar ko kenrat ya ka ban kedob ya kita ki bawan hami ablay pengadwai ko kenrat ablay ru bal bagtien ka jame ko try ki ba pang ke ba shitam haga met bada ka mensim ko try ba ien ken mat ya ka jingta ka jame ko try ba mi milong unong pen kia ba ka pertai kamla ban sham ko try padoi ken ablay jonga ki badana pedeng jong ka jing shate ka jing shakom ki bor jung ka pop bat ki bor jung ka jing melian ki basneo lagalong ki drugs ka kiat bat ki way ablay ki bate ki ba khom yu yek ubriu ha kini kamien try men palai lut ye ki na bu nong rai ong ye ki sai khum jung ka rai bi la bathat de ka jing it blei ka jong me sngo go try ye ka jing dwai ha ka kerteng ka jong jisu ye dwai ngapan de ka jing amen ka benta na ka tien ka jong oblei kabau Blei ubo aga donut ka jonga ya ka long ru ka jing yalap aga ni ka mit jong ka ni ka sngi kalong na ka gospel kat ko Marcos kalenong ka ba arpo ar hado ka dekhan ka ba arpon rio ka gospel ka jong Marcos kalenong ka ba pra ka dekhan ka ba arpo ar hado ka ba arpon rio kibadan ye ka Bible sngobaban plien bagi badon ruaki yeng kisem plit ye ka tien ka jong oblay haga gospel Marcos kalenang ka pra pada ka dekat ka ba arpu ar hadu ka ba arpon rio lada don na peneng jong pi kibam don ye ka Bible haga ne ka mien sngobaban shashkor bha ye ka tien ka jong oblay mashibet balashai haba pilet pai shile ka jong ki yeng pinyo ban ken mau ban puli ye ki ne ki benta ka ba oblay unang pen sngotu pi shosho nagabanda ka nigagtien ka jong oblay ken ka ay ka ba oblay ubo ay ka donut jonga ay ka niga meet jonga niga sngi ka long ken halor ka way ka topic lani ka way ka title lani ka kerteng ya ka ba oblay ubo ay ka donut bagata ka ba ngalabu kerteng ya ka jing yalap ka jonga ka long kata ka Bethsaida generation lani ka pateng benriu ka bangiyo I hakini sngi kom kita kinong Bethsaida ya ka bangala pensyong nong rim na kanigal nong ka ba pra haga gospel jong Marcos ka dekhat ka ba arpuar kanigal ka jingja ki para bat ki hinman ka ba lesila da pipuli ka tin ka joblay bon na preng jonging itim kanigal kamba ka ba jisu ule min bau boton haga ka shnong ka ba tip kerteng kom ka ka Bethsaida baraba ka don haga ni ka shnong uway ubriu ubala tip ya ka ta ka jinglong bat ya ka jingpang ka ba udon bagada long ka jing matla haki kmat ke jong u but om tangata haba uni ubriu lawalam ya u show jisu ka Bible ke yetu yengi badai awu jisu ula kner badula kta uni ubriu uyo ye ka jing pen kia
para bengit kiba iet ke jonga ngam tip kai ka bau Blei udaman keren ngam tip yanu Blei un keren lima gani ka tien ka jong Blei ha gani ka met jong gani ka sngi ya ka bangala ai kerteng kata ka Bethsaida generation ka pateng benriu jongi ka balong tekom kita kinong Bethsaida ki bah ka por ka bau Jisu em arajar snem menshua para bengit kiba iet kani ka dei ka benta ka bau Blei ubu aga donut ngan puli ye ga dekat ka ba arpuar bat ye ga dekat ka ba arpulai ka balong ki lightly ki jing shisha ke ba Blei udon ban kren lingba ka ne ga dekat arpuar hado arpun riu ka ba ningkong ka long ne ga dekat ka ba arpuar ki la wanru shabet saida ti ki la walam hau ya uba matla bat ki la ya kerpat you ban kta you kada khot kaba arpulai tang shitengan puli ti haba ulabat kaba mod ujisu ulabat yauta uba matla nagakti ulaya lamno ya ushabar jong kata gashnong para bat ki hinmen ke jonga ki para benget ki ba ien kay gini gini khot kaba arpuar bat kaba arpulai kay bat balay banga ong banga penyesriem ya gini ka pateng benriu jongi kom kata ka pateng benriu kaba long kinong Bethsaida para bengit kiba ngin yoi ha gini gini khot kaba arpuar bat arpulai bat terngin sapuli ya gini gini khot baro pada kada khot kaba arpuar ngin yoi ya kawai ka jinglong jongu Jisu shumut dor bangingi donlang hangta haga snong Bethsaida pada baki briu kitip bau Jisuan daki snong daki bongut habaki bot ki wanlam ya ki bapang bat kerpang haga nega janmid la ongken bala wanlam yo wayu briu uba don ya ka jing matla nado ka kpo jang ka kmi baka Bible kam shimla yatu ka ei ka kerteng jang unio briu baka Bible kam shimla batai ba Marcos shimla batai manuken utao briu henrei la shiyatu ya ka ei ka balaja namar ka kam kordor ka kubor ka ba utrai ule ban ya ka ba ka kerteng ka jang unio briu ki parabat ki hinmen ke dekat ka ba arpuar ngiyo i ya ka jinglong ka jong Jisu baga ka jinglong ka long haba ubriu ki walam yu ni ubamatla laong ba uniken ukner ya la ka jong gakti kaniken ke ka jinglong ka ba ka dekat ka ba arpuar ka yatu yengi haba ki lawalam yu ni ubamatla o Jisu o la shim but o la padiang ya o kata ke diga jinglong ka jong o Jisu o le hadu ke ne ke kelipman la da manga bat mapi ngi wansha o kombangi ngi long ngi yo I haga gospel o Lucas kat kandai ke lenong ke dekat ke shipo o ong ye ke ne ke kentien ba o kun jong o brio o wansha ke ne ke bertai ya ka ban wat ken ya ke ta ke bala jano nang ta ong ke gospel o Lucas kat san ke lenong arpo gedekat habang idang long laya tu ya ka parshi siapang ukun sarong auria ukpa udang yang naga jaga ke jong u habau yo I ya lau jong ukun umpat yo I ya lau jong ukpa ka Bible ke tu yengi bau ni ukpa ula mare lagi kti daga ba pliar lani ba pliet ya lagi jong kti ya kaban kedop ya lau jong ukun kani ke diga jinglong ka jong utrai jonga bat jong pi ubahadu kani kamid ukot ya nga bat ya pi compare ladingi don ya gaspa compare ngim don buram compare ngim don kanu ka jingem o Blei jongi ompet kerdan bagi ken mau kumno bau Blei uong yo sol haga de por bau dang dan Samuel ko Samuel le yeto yo sol banganga pej yo brio ya ga donut ken badi ken ni ka jinglong ko ki para bat ki hinmen ke jonga compare ka jingim jong pi ka long kumno compare pilale ayu menen compare pilale ayu men shamsnem compare pilale ka pop ka kom gano kaba pi pinot ban ong hakmat oblei and I try ong nga pediang ye pi komba ngangalong bangam yo iti hang ni bat ngim yo I ha ka Bible haba oblei u Jisu obawan ra ye ki brio keli jingkeli shibon obang ni obreu day way uwan nang no udon kam ayu ngitip ye ka jinglong jang try
bau yo ka don ut ka jong ubriu bau briu udon kam yo Henry ka aikin kani ka taga Bethsaida generation para bangit kiba kani ka di ka way ka bangiyo hang ni ka snong Bethsaida ka long ka way ni ka snong kiba pau namba hagagi snem kiba Jisu dang Blei laingut na gisenran jong kidai nagani kisnong Philip Andrew baru Petros katuga kamba kaba barok ki gospel ngiyoi balabsa ya ki saw hajar labsa ya ki san hajar dagi santligi puhu badagi artligi dokha baga dairu kab snong kabam nget yo Blei dai kani ken habau try ula kner laga jong gakti Henry kadiga pateng benriu kaba kentaj bat kaba ped nau try ken bagadiga snong kaba mngej yung nong penim ki para bangej kiba ihen kani kadiga jog kaba mga bat mapi dalaga jong ki kmat kat kandai snem menchua ngajukan mau habang ngapet ye kadaga website Shalong Revival kaba katukan narrator lani kita ki nong wat jingtim ki ong gi gi kintin da kitin parengan bu kom ba ong as an honest researcher I cannot deny we cannot deny ngimlaban len ya ka presence ka jong Blei bau ya hapneng gi balang ngila witness da gi jong ki kman ha ka snong shalong ga jongi ki balang ga jongi ngila yo da gi jong ki kman ya ki kamba ga jong utrai still kakandai snem galayan ngilong kumjua kamdai mo kum kaniga pateng benriu apo Bethsaida kamdai mo kum ka snong apo Bethsaida kila yoi yaki kamba ke jong utrai but the impossible turn to be possible kita ki bamla banlong ki urlong hikmat utrai henry kim kongu yu Jisu lene kim pediang walau Jisu yang ban kenir bandamar kata gadau ke dekat kabar pulai ti habakil ulabat yu nakakti utawa matla ulay alam no yaki syaba jong kadaga snong sumudur baudon hangni utawa matla habalawalam yu Jisu kini brio kalawalam yu akmat jong utrai bat kensan utrai uni matla yoi tip nama matla kadum ulay sngaw don babat nagagti ka jong sumudur uyalam no syabar jong kaniga snong light kra Peterai ka ai ka bancha ka Bible kong hang ni kam ya tu bau ni brio question yo Jisu men yalam yang asai klemong kom ta kadiga ta ken ka problem jong ka jok ka bangingim gi bon palan ke jengkeli yo Blei balai trai ka jakum ni balai trai ngalong kum ni Blei uwat ya kapateng benriu kabong I will trust him no matter what the cost kama jakat bagaja kama long jis babalong pilong mo kumta gani gamid pala daga jaka ay ka jingim jonga ngan shanya yo try ko ki parlok samla ki jonga hapdeng jong ka jing do kam hapdeng jong ka jing do jing kermen shai ka lawai ka jong pi nuot balong habau try ubat na ti jong pi no question us pi nuot balong ya ka daga kitin upol wong ha ka shiti ka baar chu Timothy way ar kadar ngalai tu yo tai ngasha ya gini ki jing sha baro I endure suffering balai ngalai tu yo nong panim ban ngatib bau nom penlerahnya ngapet jaga ktiin ga jong Blei aga kitab Genesis kalenong kabar puar ngaken mau yo Abraham udon tang yo weu kun pakai simpor dekin yo po prabu snem bau yo yelo jong kun padu Blei wong ko Abraham adon kam yu tu kun ban kenyan no second thought ngam don da ka wei pat bangan keli jing keli yo Blei ya kun ngan lek u Blei utib naga bentajong ngadon kun u ba arsnem nyo benai para bangai kibi shumut ngaperkad
bau Blei ulah hab kenian ho ya lau jogu kuan pitrai ngam keli jing keli ngaperkat hikichat kijong Abraham bawang terai dengan buat bet yami jagat baca long kat balong dengan buat yami para bat wi kijong ngau terai kan ni kan kedekat ke bahar bat arpu ahar bat arpu lai banga ong ya ka kan ni ka bedside generation kan ni ka jok kebab ngitang shumat ya ke jing ngibun ke jing keli yo Blei bat ngi pet no ngai kan mau ya kawai ke jing ya thu khana ke banga yo ban puli ya kawai ke kon balong ha kata ke jing ya thu khana ka dan kawai ke brio kam don ye lagi khun kikti bara bakala duai tayam pada kata ke jing duai ke jongka kong Blei jonga kalong mo ka babakla ya nga bangan pan nami ya ki khun na banga ken mau ya ka hagar kala yam akmat jong me kala demba kala ong ko kenran to ai si ya nga yo khun badai hang ta ko kenrat ka bangaru ngangej ba memenai long ba kala yo ya ga jing pot sneo pada kata ga jing pot sneo u Blei u le kerku ya ga singkai ga jongka ba kala jaken habagi snem kala nang ya kala yo lo jong u khun barola ya u khun ar bat lai snem ka gerta bar hadien kat tu kat ni por long bagata ka jing itu kana ke itu bau niu kun ula yo ya gawi ka jing shitom bagata ka jing shitom kala ja hakikman bat ula matla no balaong kala ya ka snem kat riu kat nyu snem hadien kata ka jing ja balaong kala donru ye ki wei ki kun na dien ki para ki jong uta balaong bagi de ki kun shinrang bagi kun kentai Henry long bang na do bala ja kani ka jingja bakani ka briu kala yo I yo lo jong kun ba lapang wala shitom kam tre shu ban kiu she ga yang mani nama kong ngam la ban pediang ti kum no ba kun jonga upang ba du shitom hado kat ni balong kan kata ka jing ye thu kana ba ka ye thu hadien kan riu kan yo snem kala don kata ka jing sumar kabah ka start science mentalong bayi kini ki kmat ki ba menshua ki ba yoi baladala ban sumar ban le ya ka operation long balala ban pen yoi lani ban pen klanpat ya kita barkila kman ka daga yeng bagala jakeng ha ka daga pon ka bala le ya ka jing kini ka operation la le ya ka jing poi lani ka surgery bagada ka jing ya thu khana ka ong ken bau niu khun ulas dang ban yoi ya le ka jing ki kman pada bala pelit ya kan jing sop na kman ong kata jing ya thu kana ula pet ya jakamon ba syaga diang ba ula yo I ya ka wi ka briu ka ba yang hajan ba gala yam ba gala ula ong ya kan kentien pide I mei jonga mo balong ba kata kala pen shisha ba kun ula yo I ba kata ka yeng kala don ken ka jing ya kman kala don kata ka jing kman ngau ba ba ka sonde ka babut kila let ka jing ya seng ka ba don ka yeng mani hajan jong kata ka yeng ka snong ka ba kisa ban marsen poi ha ka yeng mani laong ba tau shinrang ukun uba mental kat prasnem ka gerta usuyam nado barung hado bami om tre banen kami kala lingo ukpa ula lingo kita ki para ki jong u kala lingo balai iba jongi balai kon lekali piam ti bagani ukon ula juba badulong ko mei jonga balai ti pim shim layalam yanga shegadu ga jangka namar hangtu kabanga ngalej menne ngayo ite yo wei ubriu baga kerteng ga jongu kalongu jisu badai uni ubriu haga por kabanga ngadang matla ki briu ki parlok ki thap yang anak kli ki leben yanga ki om to yatho manu bala bathap kli yame ban men miet haga por kabanga ngatia men mien deung ni ken oba pen en yanga uba kedop yanga balai mai pim jialam yanga la khat prasnem ngaladon pim jialam yanga syukur ke jaka kablong ka yeng ka bakentang ka jong Blei para bangai ki ba ien kan ni kan kadi kata ka pateng ben riu abang mat ya ka jing syam ka jing im aga jing shisha haba Blei u yalam yengi aga jing shisha bangin shanya pura hau henrengi bun ke jing kali bagadan kapor kabangim treasure ya gaban syakri ban ya gabajing mani jongi yo Blei ka jingkeli kalong jonga hakane kamin
hang nu pi don na gani gamit ki para bat ki men u Blei ula pen pau te ya pi ula sakhi ka perthai kalayo i ki bom ngai ki acknowledge ki menjur bau Jisu jong ki Kristan ulong ubashisha and we hagani gamit pi don hang no pi hap mo hage ken hun ka bagyong ka Bethsaida generation lani ka pating ben riu ka balong take klem ya per bat kita kinong Bethsaida ka baar Kedekat kabar pulai ki benta ki bakat do ha kedekat kabar pusan dei hang ni ken kabakaja ka kamba kabau Jisu ule para bengai ki bai ka tien ka jang Blei kong kedekat kabar pulai bat ulabu ye ki ti ha u ulai ong meyo ea haba ulakmien ula ong ken ngayo i ngan puli biang ya ketiga benta kabar pulai ula ya lamno ya u shabar ketiga snong bat haba ula bia kabamu Jisu ula bia hakikmat jong uni uba matla bat ula bu ya laki kti ha u ula keli ya u meyo ea haba ula kmiti ula ong ngayo i ki brio kom ki dieng baki kiyan kedekat kabar busan kong hadien kata ula bopat ia laki kti hakikmat jong u bat ula pen kmit ya u ti ula pen bapat ya u bat ula yo i shinna ya ki ei baro para bengai ki ba ki jonga ka ei ka kubor ka bari ka bau Jisu ubu hangni hakini ke dekat arpulai arbusau arbusan ken ngiyo i ha ke dekat ka ba arpulai kat bau ni ubriu udang wan bar utrai ula yalam shabar jong ka snong Bethsaida u Jisu ka ei ka ba ula le ula bia ka ba mod kan ko ombia ke jong ula bia hau ni ubriu hakikmat ke jong ngala duai ngong ko trai ka ei ka kubor memod ayu haba mele yagini kadon artli ki henman bagi para ke jonga ka bakani ka dekot ka ba arpulai ka yathu yangi lada pipet ya ka tradition lada pipet ya ka jinget jong ke ju ka ong kumni baka bor jong ke jing pen kia lada ka don ken haka umbia jong ukun ningkong laong bagi jiu kingej bakani ka umbia ka jong ukun ningkong ka don ya ka bor jong ka jing pen kia bat mangi ngi jule ya kani haba ot katari laningi bakla ka ban ningkong ngilet halaga jong ka shintur bangi sngo tu baka don hangta ka ka balaban yarap yengi kam dei tanggata hakan ni ka umbia ka jongi hagak tien pareng ki ong ka don kata ka DNA lani ki ong kata ka deoxyribonucleic acid kani ki para bengai ki kata ka DNA ka dei kata ka blueprint lani ka instruction kadai ka blueprint lani ka instruction ngan shim ye genuksa shumut manga ngade ban long ubri ubali lani ubayong hakpo jangga kmi kadai ka ni ka DNA ka ba decide ye kata kadai ka DNA ka ba decide ya ubrio baki kmat kini ki jerngam lani ki bayong ba ubrio ni ba jerong lani ubalingkon nggo try haba me bia ye kani ka ombia balai ken kajingmot kabalong kumno baru Blei kani kedega kubor kabawong ken ngadlong mga ukun ningkong ngadai mga usok ningkong baru ukun ningkong badam don manu ong ka kitab ki kam ki apostol kala nang basaw kalar badam don manu lani hangno kabapinyo ye ka jimpenem kabalong haga kerteng deitang haga kerteng ka jongu Jisu para bengai ki ba ien ladangi keren syabang ka DNA kadai ladaki kwa bantip ngawan na katmei jonga kadai nang ken shim yau kenja ken pat bat ken le ya ka shintur jonga badai hangta ladaki lasdang bantris ya kata ka family tree ka jonga nang nu ngawan bakin lap bangitip balong bau khasi jongi uwan kain nakidagi tan Cambodia migrate shadow shani bagata kay lap de habaki test ya ke DNA ke jauh kasi banyak compare lembat kiwai nang nu uwan para bengai kibaien kani kadai kabaken jado henrai utrai udon kabaken jaman siem baruang dei manga ukun ningkong
Uban penem ya pi dai manga kata ka linti kabangangan ngan penem bangan penkia ya pi but dai tang kata dai mangaru katen rai jongki ki baro but kani ke de kubor balada Blei baki briu ki tes ya pi banwat ya ka DNA nang no katen rai pi dai kabamut kintip ba pi dai katen rai nau Jesus Christ pi dai ki Kristan ngi kam yala dia bangi dai ki Kristan ngi bot yo trai pada bau Jisu labia ngi di bandon ya ka DNA balada ka perthai ka kwa ban pej yung ni pastor Marpna udai na ngade ban long ka thmei ba ka sos ka jonga ngade ban long jong Jisu Christ ngam dai ban long jong gani ka perthai balai banga ong gani ka Bethsaida generation nyo pon riu pasen na ki Kristan hang ni hakari jongi ngi dai ki Kristan haka kitab ki kam ki apostol la dengi pen agala nong ga kat nyo ga dekat ga ban riu don tang arngut ki briu upo baru Silas bagasnong Thessaloni gasnong Listra gasnong Iconium gasnong Philippi bat kiwai haka daga por ki ong ki ni arngut kilapen kala kongpong ya ga bertai para bengai kiba ihen lada ka perthai kates ya phi bat ya nga ngidei nang no ka DNA jong no anlam pidei jong ka perthai na pidei jong Jisu kadi hang ni ka banga pat ka donot ka banga ngayam pada banga keli ya ka jinggeli shano kita ki balang Ephesus shano kita ki balang Smyrna Shanu kita ki balang Pergamos. Shanu kita ki nyau tali ki balang ki bakrau juga spas nem ka beningkong. Shanu ki balang ki jogi hai ki ski. Shanu ki balang kita ki baye sisba prabhu nem ki layo. Shanu ki dai jong note. Para bangaj ki baye apa ka dono da banga perkat ya gani. Lada ka perthai ka kwa bantip ya ka sos badi ka thmei jong pi kan lapi dai ki banang note haba ka swipe ya ka de ka shentor kan lapi dai ki banang note haba nga pai ka diang bat shakman ayo ki para bangai ki ba ba ka met ka jong utrai ngi le kai badu Blei padi ka ni ken ka ba ka khat ka ba ar phulai bagi dekat kabar busah kang pada dien kani ongu Jisu habau labu ya laki keti hau tau brio ogo brio meyo i ayo wong ayo iti bagi brio kiat kemudian ngakeli hang ni ngong kumnu brio bang matla untip bau dieng ulong kumta. How does a blind man knows what a tree looks like? Dayang ni ke jingmayan kabalong supernatural. Kabau Jisu open pau yo niu brio something kabalong spiritual. Kai kabalong kabak kenjaman sim kabamut bahaba ki brio jonga kilayo ya ke DNA minta ngalabia hami ko matla minta memdei show jonga bertai melayo ya ke DNA ke jonga melongu jonga. Bade hang ni ken kabang ngapen i yami ya ke jingmayan mede ban yat ban long kemudian. Lada pipuli ke sam ke beningkong ke dekat ke beningkong ke baar ke balai ngiyoi hang tu baga Bible ke yatu yengi ti onlong kemudian balatung harut ki waum obasai yalaga jengki so halaga ayom bat halaga jengki selaru kanom telorno bat ka ei ka bau le konman pa kani kadi ka baga Bible kong habaga keren syabang udieng kamot ye ki lai tli ki ei kabamot ko ki para ke jonga hangno ka nong rim ke jong pipidon pilasu tiet ne em how tres pilasu tiet ne em how try mdei tangkata kanong rim jong pi pila penyeng ne em haga ding pna ke jong Jisu mdei tangkata pila pen scam ru ne em ye kan nong rim ke jong pi kabalang hau Krisken pangaken mau ye kini kikintihen ke bau Jisu ang aga gospel ke jong Matias kalenang kabar pulai kada kan kabalai punyo ko Jerusalem ngakwat te ban kedup ye pi Henry
Henry pi kentak kenyanga. Kumbaga kami jong kesiar. Ka kedop ya lagi jong kikon. Ngaru kenya kuaban kedop ya pi. Ong tien ke jong Blei ladangi pulih. Aga shiti ka baar jong upol shiti ka beningkong jong upol shiki korin kan riu ka lenong kat lai ka dekan. To da sharai pi to da yang scam. Aga jingai to da leshlor ya ladi. Pi kum ki rang ba to da penklan ba ya ladi. Hatu ki para bengai ki ba ihet ki jonga. Hatu ngilong ne em kum ni. Hatu ngilapen scam ne em ya ki snar jonga jinglong jingem jongi nan ngila su tiet ne em ya ka jingem jongi hau kris ngila yeng ne em ha ka nong rem ka jong utrai ngilapen scam ne em ya ladi ya ka jing ya dai ka jongi badu Blei badai tang hang ta bau ji suang bangayo i ya pi ba pilong kemudian lada kawan ka leher ba lada wan ka eryong anam ratshu ia pi lanoru ki parabat ki hinmen ki jonga ka besngausi ka bible ke yatu yangi hagalenong ka balai ka dekat ka beningkong jong ka kitab jing pen pau kong ken ye kini ki kentien nga itu ye ke jingle jong pa bapa don ye ka kerteng ka ba im henrei palong ken ka ba yam ki parabangai ki ba ien ngi donti ya ka kerteng ka ba manu bam tip syapang ka kasih jantia ka balang presbyterian ka jongi ngi menor ngi judon ya ka bor henrei kat nang mi kisngi nganut banong ya kani baga berthai kamburam syu yangi om namar bakam tieng yutrai jongi henrei kayo i bangi dei ki banang no para bangai ki ba Pitarai kata ka festival ki baja hakini ki jian miet hakini ki sngi pitarai ka dei ka aksiden pitarai ka dei ka aksiden la ne ka shu jareng kan banga kwa ban ya thu ya pi hakini ka min kani ka peace festival bagi ta ki cherry blossom bat ki wei ki festival ki ja knangru hakum kini ki sngi balai kadon tang namar ka wei ka daw bagi ta ka long bau Blei chonga ba jong pi u ai hangi ya ka mon lait lu ya ka banging in jet where is your loyalty hakini ka min ka donut jong pi ka don hang no pi don hakaliang jong no para bat ki hinmen jadi kini ke bau Blei wong leng bah kini ke dekat ke ba arpusau badar pusan ken pada ke dekat ke ba arpusan wong hadin bau lapen kia yo brio kamdei ke bakidon ke baong bau Blei u Jisu open kia tang shiteng lani klem kia ba ke jing pen kia ke dekat ke ba arpusau ke ba ubu open kia ya ke bagen jaman siam open i ya pi bat yanga kumno ba mangi ki balamat ya ka DNA ka jong utrai kumno ngi dei banem hakabai dei bat ka bagen jaman siam bat kata kami ka basyabat ka pau ngi dei ki banang no bat hak dekat ka ba arpusan dei hang ni wong ngaladep bandil ngaladep ban le ya ka ai ban pen khia ya ka man siam ya jing matla ka jong uniu brio om dei tang ka jing matla ka bagen jado ka jing matla ka bagen jaman siam ba dei hang ni ken ngaladep ban penkia yo ya ka baken jaman si menta ngan penkia ru ya ka baken jado bagi dekat ka bar pusan kong bau Jisu labu ya lagi jong kiti halor ka kemat ka jong u bat u ken ula yok ya para bangai ki ba ien ngong nadu menne balai ken ya kan ni ka pateng ben rio Bethsaida the Bethsaida generation. Syaite kita ki balang ki ba im. Syai ma pi ki ba mat ya ka revival. Syai ki long ying long sem jongi. Syai kita ki briu ki ba ong ha ka snem arajan riu ngati la dengan ban yapru na ka bandau trai kam lelete. Ngamat syaleran ngamat sya sempat kam lelei. Dengan put ya u syadu ka bakon. Henry kalayat kat kendai snem. Hakabangi yo ikan kumba kalong. Ye ke jinglong mensihim jangka balang ke jungi. Ngajuong ye kani. Haka ke jibi assembly kabala leh ladangi kentup lang ye ke ribai sinon. Pralaksan paungut ngidon. Lai tali ke sinon ke jungi haka ke jibi assembly. Bagawai ke sinon ribai ladangi ken ngidon pralaksan paungut.
Ong Bible la de pi page aga Gospel of Matthias arbusan arbun riuru kalenong iyo i. O Jesu kren syapang ki sangut ki thai soti ki bastan. Sangut ti ki babian. La de ngile de gani ga jingken ti. Saulang arbusan hajar kababon ngin lajem. Saulak arbusan hajar kinum lajem. La de ngi page ya ga jok ban page ya ga jinglong men siem. Tip silak ngi lajem na em. Am tip ki parabat kin men. Baka ni ka krisis hadukat ni. Kabangiyo i. Baka jinglong kristan. Kala syulong tang kabangi syua pendap rukam. Bagam don ken ka jingye day kabam marmet badu jisu. Kabangi ni kren syapang kabakin jaman sim. Katalay nginam lah banye kren. Ki parabat kin men ke jonga. Kedekat kabar pun rio. Kabakat do hakani kamit jangkani kesngi. Ngiyo iyo Jisu hadin. Baula de bandil bat uneu brio. Nadu ketu kabaningkong. Ngakenerti pidai ki brio ki bam tre ya gaban paidin syanga. Ngala iya pi ngakwa ban kedop ya pi kumbaga siar ke kedop ti ya lagi jugi kon. Henry piken taj ya nga. Wai unong ruai ong itu ki kentien. Nganom la ban ngau tu. I will never know how much it costs. Nganom laban snow tu, ya ka jing yap, but ya ka dor ka bau try uai, ban yap halor jong ka ting pena. Habau kner ya lagi jong ka ting akan mau yu kun sarong auria. Akan mau ya ka tu ka benta ka bau kpa ule. Banong kele shemsi ya ka tu ka jankop. Kadika jankop ka ba koridor tam. Hanga badangi baru kun sarong auria uyo eite. Henry hau Blei ubaai. Uhaban ya plihi ya lau jong ukun. Pilaban mudur. Halor jong geding pna. Haka kordet. Haka jingdum. Kabaka pertai kadum. Haka kordet ka jong ukun jong u Jesu Christ. Haka bakum kada gapor. Ukpa upai da keling kedong. Yalau jong ukun. Ngajum mudur. Pi ki kme ki kpa ki badan ya lagi jong ikun. Pi ki hinmen bagi para ki badan ya ki hinmen bagi para ki jong pi. Para ka por ka bakum ka jing kordet ka jing pang ka jing shitom ka baki kun ki mat. Pin ya ki da ka jing om dei ba pin lek don kam la le shim dawai jendet da yap rum le namar namla le yesho. Kata kadiga jahalor ka ding pna. Bau kpa upat ka donon. Ngamla ban pet yalau jong ukon. Tang nakadaw ban penim yanga ubakren. Ban penim yangi. Blei wam go kon. Engan kner yala ka jong gakti halor ka ding pna. Tibalay hado ka ni kamit kan. Ngidang pen yala ka jong ka donon. Balay hado ka ni ka janmit ka bamenta. Ngidang bon ki jengkeli yo Blei ngimnot ban kabrep banau trai ngan bod yami kat syaba mi alam. Haka por bau Blei ukot yo Abraham uang Abraham ino yaki kmekik pa lumlang yaki kon kikti kelet syaga jaka kabangan sepen yami. Uklemai destination uklemai syano bau lej uang syuyeng. Pinut ban yeng haga negamin. Badongan syanya ko try ngam yo I kene galenti nga ikulumar kene galenti hendrai ngan yang ngan mare syakejak jong ding na ga jong me namar ngatip but I will trust you with everything that I have. Ublei ula penleran si ya pi hado kene gamen. Kai ka bau blei ule ya ka ba pi pendom yo ya ka ba fi fin feel la ni ublei ula feel ya pi. Ublei umpat chima feel ka way ka moment na ka jing jong iubreo. Para banget kibain. Ublay wang ngalabya hau ni ukun. Ula aya pi ya ka DNA ka belum ka jing bakat tenrai. Hatu ka pertai. Ha bakat tes ya pi ka pet ya pi. Pi day nang no ka thamai. Pi day na jong Jesus Christ. Ha ka jok ka bangingi ngila penderahan yo Blei. Namang ngilele mon palan. Kedekot kabar pun riu angut rai.
Baulay alam yun nang tay nabar. Banmi siya sinong nabar. Banmi naga sinong bedside siya bar. Dekat kabar pun riwang. Walay syuk siya kedua sinong. Walay syuk siya kejeng bom ngay. Ngala IT ya ke DNA hami. Ngala keren ngala kenerti ko mengalong. Saka aipan. Ezekiel kal nong khat pra arpulai. Ngamon ti bagawai ka bensiam kan jotno. Ngakwah ti babarok kin kela kabangun. Compare pidai ki banang no. Compare pidon kerdan. Compare pimdon kerdan. Compare pidai uban nang no. Ken mau utrai uyap na gabenta jongpi. Anam dan governor, anam dan prime minister, ubalaban yap na gabenta jonga, na gabenta jongpi. Eru news im jongis im baru try jongi try. Men hagaba pi pidang long giba pop, men haba uni uba kren udang long uba pop. Chris ula yap ya pli. Beka Bible ko ong hang ni kedekat kabar pun rio. Lek pai syen. Bat ula pa yu. Shalayeng uda ong wat rung satya siya ketu kesenang kanongon na breng jong pi ha kene gamien ngalayat sakma bat me kutrai ki donti ki ai ha ka jing im ke jonga ka bangang ngalale ka jing matla ka bagan jaman siem ngaladon ngam ya pher than bat ki wai kaktien ka bangakren ki kam ki bangale ngam ya pher bat ka bertai ngakan mau ya kawai ka jing itu kana long badan utau breu ubatem ya ka violent ula perform ha kawai ka concert ula perform pakal palan babaro ki bawan kilatap ti uni ubreu yam ulenyar wong balai Kibriu kila kili mela perform beyond excellence. Balai mayam. Wang mga pet yo pat ba udan way ubriu hang ne kman. Utau briu usyong uklem yeng uklem tap kti. Baru tau briu uday unong hikai jonga. Para banget kibahin ngayam namar. Compare ka pertai ka acknowledge nga. Ladaw ni unong hikai unong yalam jonga. Omong well done my child. Para banget kibahin haga jingim jong pi kumu Kristahan. Lada tang uway utap ti ya pi kam labyang. Compare ka pertai ka ino ya pi pinyad baru try pinlong marway. Utap ti ne mutray habaw Blei upeh wong yupol. Galatia highway shipaw. Yan upol me penbor haga negamin. Para banget kibahin. Lada ka pertai ka isi ya pi. Lada utahi ubala iet ubala IT halaga jongga jingim. Wong ya pi. Ngas ngobhakun. Kam labyang mo kata. Namar kata hagan ni gamin. Kalat kadang peli na gamin na jongi. Kanungot na breng jong pi pinong. Pastor. Nga don kamban mare siya kajat siya kating pala. Ngaday kita ka bedside generation. Namar kani lingkrang gayeng gasem. Namar kani kalingkrang gajingim gajonga bat ngamla ban saki yutray. Pinod ban yeng nagajaga syong ban mare. Arhusan snem mensyua. Ngalayeng ngalam mare ngangkotray. Bat ya ben ubreo. Umat ya keren ben ubreo kam lelay. Balay. Tang mamit pangadon kam. Hakin ni gamit tay tang uchis uti pangadon kam. Om dan bala bat panhon yang tay tang utray jong nga. Day na emutray uba pipidon kam magani gamit. Lada pidon kam. Kadon kalahat na kabantad jong ni. Hakin ni gamit jong gani gasi. Gani gasin kabaning kong ya kabangan pat. Kanungot na pring jong pi hakin ni kapon. Blei ulat keren ya pi. Ada Blei ulat keren ya pi yang nagajaga syong. Wan yang hang niya. Mare nagajaga syong ki para bat kihinman. Benong ya pi wat nom lerang. Namar kani kadi kawai bat kalat kelenti. Tang kani ya kabapila.
Banong try ngalong serious bat mi. Hagan ni kamit jong kan ni. Kanungon na pleng jong pi pinot. Ban yeng hagan ni kapon. Banong try ngadon kam. Alisha kmat ublem kurku yu pi la disiwan. Mi nagajaga shong ga jong pi. Ngin rai hagan ni ka jing rai na ka sur juga jing rai. Bleng kurku yu pi boma. Aliwan shini shikman. Ki counselor ngakwa pinwan lang ban yeng lang hang ni arlay ngot. Menyerap lem ya kini ki parah ki bawan shikman. Alam isi nagajaga shong ga jong pi. Yang banwahan ban mare jaga chat jaga ting na ga jong utrai. Blei udang ap naga benta jong pi. Blei udang ap haga ni gamit naga benta jong pi. Padu blei wang go kon ngakwati ban pen thamai ya pi. Pim kwa mo ban mare ban yeng haga ni gamit jong ni ga si. Lada pi wan blei un gerku ya pi. Jisu bala penhun ya ka mensim jonga Ashwa bangin rai ya gedekat ka balai bat ka basau. Ki para bangin ki baiet. Ki parlok samla ki thai bat shimran. Pi ke badan surok ru ngakran yo pi. Pila bandai ke banaka diang jonga sekamon jonga. Alisi mare sekejat jonga ding pernah ke jonga terai. Ublei wiete yo pi. Kuate papi bin jotno bagane ka bertai. Dai namar ka daga na uong yong ni ubriu. Lei pai si sheyeng. Kabamun bau don ubaam ubayeng ngagagerdom ubayam men setiap bat men men Jisu uyeng badong ko kon lano kay baki kinwan ban IT hila ka jong gajing em ki para bat ki hinmen ka jonga menne ha ka basdang malaong ngiem hagisngi ki bakaddo Ngi bagi jing pendam ke jing tho nagaktin ke jong blei la pendam. Balai pan bai kum ba pen slem ti ya ke jing rong no ba de ke jing wan shau ke jong nong penem ya kita gi bangai. Upolu tho shike Hebrew aglanong ga bakandai. Bakasnam ke jong utrai. Ka kamyam kamjam. Ka ut kamjam. Banya ka snam ka jamu abel. Utrai uyasan. Kukpa. Ngalayap te halor ka ding pna. Kasnam jong mi, kasnam jonga kalami. Ban penim ken yo brio. Hatu kasnam jonga kan sumi. Kum tu mo ladaki kul jong me ablei memayang ailat yaki. Kan sumi kai mo gasnam. Baki briu ki ba metau yaki hakador jong ki jong mehi ban mela persan mensim yaki. Atu kin leit mo shaka jing jot baka jing yam. Na baka Bible kong bau mensim jong blei unam yale jiu nom bat kado. Halor jong gading pna don arngun. Uway shaka diang bat uway shaka mon. Uba syakaman uyo ya gajing penim bat uba syakadiang uklemyo ngajukli balai ko trai. Medai ublei uba iej ublei uba kraw henry balai memong lem kumbaong yu tu uba kamon ba mentakas ngi menyo ya gajing penim. Ublei wang kadi kamon ti ka ba pipijin. Utaw badan halor kading pena ujin. Mah biang aku trai. Ngadon hok banyo ya gani. Para bangay kiba iyaj ubasya kadyang ula kentanya. Hatu pinlong mo mapi hagadaga kinhon. Kiba kentaj hagani gamit. Ngala kaliman ne haay ka loyalty ka jumpi. Hangno ka dono jumpi ka don na gani gamit. Lada piyong ako abandan baru terayeng ban mare sekejat jaga ding pernah ka jung teray. Kadang dan kalad ublay udang ap yapi. Kwa bagani gamit kan lech sige bam jukot lada pi
พิมได้ก็จึงเท่ากี่บัดทำไมเงินรายยังก็จึงรายกับอะไรบัดกับบัดสาวบัดยังก็คอรัสงานสกอตยังก็บัดขัดดูหากันนี่ก็มีก็ได้คอดกับเสียนกับบัดขัดดูกับงานไอลาดยาพีนามกปอร์กับนางยาเงินฮับบุรมรุยากปอร์นักเรียนรู้ยาพีกิบเป็ดนักยูทูบนักออนไลน์แล้วเราเบลย์นักเรียนยาพีเดี๋ยวมากิขอเสียวยามมาขมัดจงอุตรายยาทูยาพียาทูฮาอูกุมบะพีพิลองเนียวบะมัดลาอวันกุมบะลองเตอุตรายกลีพี่ได้กิบันนังโนพี่ดอนกระดันอายุอุมกลีไปยังกระดอนโนชมพี่เตแล้วเดี๋ยวพี่ดอนคำยูตรายหังโนกับบะพี่ดอนแต่พี่สงับอย่างงี้เล่งบะกะกาลีพี่สงับเล่งบะกีบอร์หังโนกับบะพี่ดอนยังฮารุชีพังเดี๋ยวมากิขอเสียบัญญามมาขมัดจงอุตรายบะเป็นเบยยังละกะจงกะจิงเอ็มบันอุตรายกุมบังกะลงงาวันขมัดจงเมให้กันนี่กะเมียนpara bangait kiba iyan kim tre mo ki parlok samla kin men bagi para pem dan kam mo yo jisu pem yo sngaw mo yo jisu hagani ka miet ka bau kren khon ngatiet ti ga jingkhang jo ga donot jong pi nganum le kombale ka perthei la kalong ki sipai ki pulut kin kenjat daga jing daga gejat daga bor ban rung shepo ngatiet daga jing khang jaga donon pinong hooj na em yanga daga mien kata ka diga rai ka jumpi ngin rai ka de khot ka saw baga chorus ngin yang lang baro ha ka diga mien pada dien kaningan kerpahat ni pastor jongi pastor konvel in bo jing doi lingkot naga bentah kini ki para ki jongi ki kuhon juga balang ki bala IT bat ki bala kelak ke bambon ibu storu in sapalat yang nang ni daga jing kerku penwai ngin yang lang baro ngin rai ke dekat ke besau bagai chorus ki para bat ki hinmen ali idang am ye pi lada dang don piyo ye ki parlok ki jompi ki bayang hajan lada pitep baki ki kwa ong ye kiพี่กว่างันเล็กเชคมัดบัดพี่กระนั้นยากตากีปาราบัดกินแมนอะไรลังบัดกียารับยากีดอนกัมกีปาราบัดกินแมนจิสุเวียยพี่มีนักจักรชงสิอะไรอุบเลยอุนกระคูยพี่กินนี่กีบาลวันกีดังดอนเตกีบ่าวอุบเลยอุลักตาnas ngau thu kaapin ai laga jong ka jing em ban yang ban mare yano pidon kam dei mo pidon kam yo jisu ka ni ka mi ka pidon kam yo ta alisa jing man jisu me Blei Iwan balai ngu ya me Blei kan ka jan me bo man sim jong me ya lai lu la pneng jong ya trai ngi duai nam tai ki khun ma ko dol ka jong me wala wan dem ka dat ka seng pna ka jong me ya trai kudup ya ki sang ti Blei ki jong me ya ki kan ka jan me pegi yo ma ka jing kordor kajong Yesus Kristus Blei batu ai ba kajing ai kajong Yesus Kristus ba kajing it ba kajong Blei ba kajing selok kajong mensim ba ku kini lai kajing gerku kajong Blei ba im kajang song sahabat ngi ba ki bangi hamia Blei keleng satlak kani ka pertai nadu menta syariki bam jukut ru amen.